mi pediang ngobhaya phi baro sha ka jing seng yalap ka jing kemen jong ka jing pelat ka banlong hamaran saiden nadu ka arpusan hadu arphanyau tarik November arhajar arpuar ki syakri jong ublei i apostol pendap borlang dekhar dan bat kiwe kin syakri ya ka ktien jong ublei wan ban mat ya ka jing pen em ka jing pen khia ka jing pelat bat ka jing kerku na utrai lai ngot ki kan thei breu kan thop bi wei mei e kila man saw hadin baka kali maruti 800 baki shong kat ba ki dang kiu na gibenta ka thain ribhoi kala le sanga hi ya ka wei ka trok ka bahir na shillong shaki benta ka sor guwahati habala poi haki benta ka surok ba hamaulai nongkwar block khatlai katei ga jingja kala ja ha ka no phai sngi jong ka sngi ublei ka arpho tarik unai weng arhajar arpho ar ha ka por kumba shibaji aa katei ka maruti ka dei ka badon register number ML05H RR iwailai bar katei ka trok ka dei ka badon register number AS01LC iwaisan R iwai lakno ba katei ka jingja kala ja hadien ba kanongnya jong katei ka kali maruti kala trei ka sho samthia bar habala poi ha katei ka jaka kala li sanga bet ya katei ka trok ka bawan mar persha hakathmei khubor bala yolum bai mei id basong hakate ke kali laman saujur bala penkit no marmari i sejaka sumar kat bau nongnya kate ke trok ulale ban pentip hi dalade yakni ke jingja sekipulet ka maulai police station bat ki bedang penlong ye ke jing tokin